Kaseng National People's Party Nongpoh Block kala Rakhe yaka Mother's Day lani ka sngi buram yaki keme ban ai buram yaki long keme halor ka jing no sen yang jongki hapo laki yeng ki sem bar ka emlang ka saklang yaka ka jing Rakhe la penlong ha parish hall ha Nongpoh ha ka ba uba Charles Marnger MLA ka mau hati ulalong ukong san Kombashis pangut ki long keme la pen kop buram halor ka jing no sen yang jongki syaka emlang saklang bar ka shnong ka thau ikong Rona Kimdet MDC badang susha jet thamai na Nongpoh constituency la pen kop buram yaki long keme ha kane ka jing Rakhe ha kane ka sngi lawan shimentaru da kinong yalam ba pau khmat jong ka seng baken thop ya i Dr Jasmine Lingdo president ke NPP Women's Wing ha Meghalaya Nado lagi hadu asno hadu abalah hadu agi emlang nasa ngimla akan daai keburung kedai pat kecing sisa baki lok kini ijongi pilong sisa mengiu ramba ngilong urisha Kejela